ki nong ilam jong seng kongres kila nang pen i syang sarkar India da ka penlong ye ki jing ki ban pen i ban pen pau ye ki jing persya ye ka skim VBG Ramji bala penteri kam da sarkar BJP bala lam khamat ye ka sarkar Pedang bagala pendu pendam sendon ye ka skim MGNREGA ha ka ba menta ka singi nagliang seng kongres Haribhoi district Hakijing ilam ki nong ilam jong Haribhoi District Congress Committee kala beteng biang ban penlong de jing ki ka bajar kum kadang jong ka jing persya bala pen kala ya ka skim MGNREGA lane ka skim ka pentrai hispa sngi sya ka skim VBG Ramji ka betrai hispa arp san sngi yegne jing ki ila penlong ha persya jong indoor stadium nongpo bat hadin ka jing penlong ya ka jing ki ka bajar nagilang ki nong ilam jong seng kongres kila penlong sada ka jing ya kjat shadu sha office jong u deputy commissioner ke district Haribhoi bat ai sendan degdor khas sha u deputy commissioner u Abhilash Baranwal ban pensngo syak sarkar lengba u deputy commissioner ke district Haribhoi kum gadak jong ke jing persya halor ke jing penteri kam ya ke skim VBG Ramji hagane ke sngi laidon lang nadu presiden jong Haribhoi District Congress Committee uba Rocky Marweng u presiden jong Jirang Block Congress Committee uba Prang sngi sengkeli lembat kiwe ki nongkit kam jong ke seng kongres kumban syukadeu khendiat badang hakine ki khendiat sngi ki bladap nagaliang jong Haribhoi Congress Committee kala penlong daga jingeki ke bajar-jar hayo bernihan kaba nagdi ki jakaru kala pha yega khobor sya ke sarkar halor ke jing persya ya ke jing penkela ya ke skim shispa sngi bat ki kendon rukom pentri kam ya ka daga boong ba kala long ke jing du nong ke bakrau yo pai ba kari barok away haba ajin kran nagaliang presiden ke Haribhoi Congress Committee uba Rocky Marweng ulong bagaseng kongres ke penpau ya ke jing persya ke bejur ya ke sarkar BJP hadin bagla penteri kampura ya ke skim VBG Ramji ke bayo bantre hispa arp sansngi henry kila pendu pendamno ya ke skim MGNREGA ke bagi pajba kiyo bela hispa sngi bat syushu ula benrap da ke boong baga kongres kamsyong klikti bancu sengap ya ke negamat ke bakta ya ki pajba bakim yo shu ya ka hok kumba ki yo ha ki por ki bamenswa bat ke seng kongres ka khot bat wer ye ki pai ba shnong ban yes nok tilang ban penlong de ke ji ki bakham teng e ka ba on sa penlong ha ki ne gisngi hanong ba shlong at the conclusion of the peaceful sitting demonstration had today the 3rd of February 2026 near your esteemed office we are here to submit this memorandum formally to protest the repeal of Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA 2005 and its replacement by the Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Anjivika Mission Gramin Act 2025 that is VBG Ramji. Kumka Haribhoi District Congress Committee Hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee bat lengba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ngila bu renti bangin don kata ka protes hakaba kumno ban penne pensa ia kani ka skim MGNREGA ani kata ka skim belashis pasgi teka All India Congress Committee kala ai ya direction ba man laki state man laki block man laki district man laki block ngin penlong ya kani ka jing persya hakabaydey bat ka jing penkala kerteng nakaliang jong sarkar BJP ya kani ke skim MGNREGA sya kata ka VBG Ramji te kumba philai i hakini ki khendiat sngi nakaliang jong ka Haribhoi District Congress ngila penlong ya ka protest hapo yo bernihat bat menta ka sngi ngidon hangni hapo nongpo hapo district headquarter hakaba ngila syong ya kata ka peaceful sit in demonstration ban persya ya ka jing penkala kerteng habede bat kene ke skim te khendiat kumbangala batai haki lat patai kubor haki sngi bat ki por ki balalek te tang khendiat e ngasukwa ban penken mau ya gi pat ba nong song snong ya ka jing kta bat ka jing du nong ga bakrau jong ki snong ki thau bat khamtam ki ta ki nong belasngi lane kita ki job card holder na ka jing wan jong kene ke skim ka VBG Ramji te khendiat kumban shu mai phang baki pat ba nong song snong kin kham sngo thu ka MGNREGA haki arpho tuli kisnam kala sandur ya kisnong githau kala ai bela ya kinong song snong kimdon kam ban liwat bela syakiwi pat kisnong hasnong kadon kata ka bela sispa sngi
Te menta ka jing pen kelai ya kani ka skim ka jing wan ra ya kani ka ain ka batmai kinong song snong ka banengkong kindu ya ka hok bela lane bandiman ya ka kam ka jongki ka baar kani ka VBG Ramji ka pen kemen yu pai ba da ka boong ba ngilawan ra mde ya shu shispa sngi ngilawan ra shispa arpsan sngi ko ki pai ba nong song snong kini ban kemen Henry ngan ong yepi ya ka shispa sngi ka ba ka sorkar kongres kalawan ra kani ka sorkar ka ba menta ka persang ban pendu ka persang ban knyat wat kisnong ki thau menta babun balang kila pensange kadau kalong baka shispa sngi ka ba ni pentre kisnong ki thau kimla ban kenjo ya kata ka 100 Mondays maximum kisnong ki bala ban pentre nrupo nyopo Mondays haka shisnem bro Henry kawan ra eta ka shispa arpsan snem ban pentame yo pat ba dei namar kata kadau ngi kinong song snong ni hab ban sulthu ba ka ni ka an ka batmai ka ta shisha kan pendu ya ka hok ka jong phi phinam la shu ban diman hak yo kam yo jam hak ni ka an ka batmai nang ta ka bakham kta ka long ka bor ka ikhtiar jong kita ki dorbar snong ka bor ka ikhtiar jong kita ki village employment council menswa ki ong ba hak por ka ba ka sarkar kongres ka don ni pentre ya ni ka scheme leng ba ka VEC ni pentulon ya ka kam karkom siu by material ni siu hi mang ni na ka VEC kaskom siu by bela ni siu hi na kaliang jong ka VEC menta nadu bawan kani ka sarkar BJP nadu arjar khatsau lakala khongpong khong de lut baro ki job card holder kimyo by bela hakapor ka babiang lada fitrei nadu siningkong si sajang pimyo hakapor ka babiang pi hab ban up daki tayo mentale ngayo sngo ki hab ban up daki benai ki job card holder habai de bat karkom supply material menswa ki snong ki thau ki yo hi ban thit ki yo hi ban jet yo ta ku quality jong ki material sani kitiar kita shipor la ayo vendor ki snong kum ka VEC ki jet yo vendor menta hakani ka ain matmai kisnong kim don hokshu ban jit yo vendor ai contract no ban supply ya kani ki material hakabai dei bat kani ka an ka batmai dei na mata daw ni kum kisnong gi thau ni hab ban smuthu te ka sarkar ka party kongres ka don ban ya wer ya ki parlok rang ba snong ya ki nong song snong ba ik nin yang scam hot wala da an la de pas Henry nin yang scam kom ka party ban ya don has nda bot pi pa ba lakum no kani ka scheme kanam dei bandu la dangi pet kar kom penyat lenti jong kani ka sarkar ka mamta la i kum bakwa ban pendu ban knyat ya kani ka scheme ban pendu ya kani ka scheme kum ka Ribhoy district congress ngi pha ka message saka dong ka than Ribhoy hi borok away haman laki block haman laki district in penlong ya kani ka protest but ka state wide protest ru ngin sadon haka khan artarik haka ba baro ngin sadon ka jingi kendu ka ba he bha hapo nongba shilong jongi te ya ni khot ni wer gi pajma ka hakani ka por kom ka Ribhoy district congress bat ni pen i ba ngi sim khya ya kani ngi don sngo khya ba ka sarkar BJP lada phikwa ban pentre hok sisai ni ka scheme da pendiang ru ya ka bai bela syaki pajma bat kham tam ru siu no ya ki bai material jong gi vendor siu no e bai material jong ka VEC ba sakut hadu menta ka ba sa lagi pau krur haman laki block jong jela ka jongi te ngin sim shi kapor ya ku blay pi baro ki press ki media ba pin pen poilem yang ni khubor ba ka sarkar ba ka party congress ka don ban yang scam hasnda bot pai ba ban persya ya ka ni jing tmu basniu bari jong ka sarkar BJP